Kaseng Meghalaya People United Front lane ka MPUF Ribhoi District ha ka jinglam khmat usamla Jackson Sotun kumu presiden harengkat kidukhot jong kaseng menta kasngi ka khanyo tarik unai wing kilalait banbu daga dorkhas ha ka office jong ka DMNHO Ribhoi District katay ka jinglibo dorkhas katay ka seng kaday hadin bakilayo ay ka jing ujor nagipai ba nong song snong jong kisnong gibahap hapo ka marngar PHC hagaba katkum ka jingpenpau jong usamla Jackson Shakilat pathay khubor ulay thu bakipai ba nong song snong gibahap hapo ka marngar PHC kilawan ud bat penso pensngap syaka seng halor ka jingshem jing e ka jongki hagaba kilay ban shim dawai bat lay sumar katay ka PHC namar ka jing bambit bambiang ha katay ka PHC la katay hakaliang kilat ay jing sumar ne hakiwe kiwe de kiliang kibabun kiba kibriu jong katay ka thain kibalik sumar ha katay ka PHC kidon kam e hakman nakaliang ka seng kala kentujur ya ka DMNHO ban shimkhia halor katay ka benta ban le ai no marmar ban penbit penbiang ya ki jingduna ha katay ka PHC khnang ba ki paiba kinyo ka jingshakri ka bapaka kombalong pat ki we ki PHC bat nakaliang ka seng kanyai budin halor katay ka benta zai tafi ba wan hang le ha des tong ka DMNHO pengkat bat ki ini iwan dengan yang ba kedan ka isu ketika PhD mangat kedan gun kijing e bakisam ki pajba ketika jaka jing kumar tingi iwan kan ka sini ba yu ai ban submit ya ka memorandum ya kata ba kai ka jing duna ka ba PhD mangat kai kenduk cike man ka po te by day bakane ni iwan ka MP ya akan kasih bagian over ya ka memorandum di kemen ru ba ka DMNHO kan pet dia ya kan dia dalam memorandum jigi buat kan isu jini kan semat kunjur minai budin ya kan dia isu jini ada dan ki jigi jigi pet ba iman seginyat ya budin baik buat kunjur by day buat ke office ru yang mentasi kan DMNHO kan mantapor ngiwan kenduk ka DMNHO kan judan apa office dengan dia kamu jige yang ini tentang di paiba kunjo abang iwan dan kam dan di kam di paiba abang sistem jige iwan kendu ya ka kam judan te kane kawai ru kalong ka jige te apa aba kaliang dengan sangkaro kinpet dunia batin sim ya kane ka isu ba kinpet nambah kan sok yang ini paiba kunjo ru ya di nong song ka di boy ko tu kan bapi menta bagadon ka jing tunang te po marngar PC tu kum ki e ja jing tunang ki bagi pai barang the ki penso perskap e ka kum ka sai ka jing tunang kibun ki jing tunang ba namla ban jaga teng wi henry ka chu ai we nuksa arah ni ka jing bom biang ki doktor ki sport janmit ki kendu ki pai ki kendu jing ki pai mesti ha ki por ba janmit aba ki let ki numpang hakte hospital ki sem jing bali ba ki doktor kim judan kabet muslim ada kisam jingjar emergency kiman sakit hawan kit chane support civil hospital te kene ko wel golong ngaji ipai ba kuntam kitu golong serius kuntam let's say daradon doktor let's say kan kam sting ipai ba hakate ka suma te ka baar golong ngaji kulu ipai ba golong ba kuntam haki jingthia ki duna palat te kunju haki ki kinja ka ka ba ki tengki gilong ki baret este ginungpang ginungsong tu kibas staff ke kaduna te yakan yakineru ki dawai ru kimnom yo ki dawai nang tai ki dawai kimnom kimdan ki bun bayo bun ki hawan chet na kinungpo dane ki hain marngam tu ki kamen ru ba ni nakaleng seng ibu loe ka request dane ka jing hak ne request ka di mention ba kan pej benya bat kunjur kan simti bat kan le namata ki namata ka isi mangap namba kipai ba jong kino sosnong jong ka jong bahap ka jong ka tu isi mangap kinum jinjar kinum senjiki ane semat